Ka Sorkar jala kala hukum ban khang mardor ya ka mobile internet ha baroh ki hinriu tli ki district ka Rilum Garo ha ka khat wetrik leber. Hadien bagi pulit kila pentip bagi ladan ka jing syak thang ki jing don jing em ki kam thombor bar ka jing pen prang ya ki khubor bam shisha ling ba ki rinsan social media ki badan jinga day bar ka jinga kan an halor ka election GHADC. Ha ka jing pen bana u principal secretary in charge home political FR Kharkungor ulaong. Namar kata khnang ban khanglat ya ka jing pendan kam bakla ya kini kilat pathai ban penthot ya ka shong suk shong shngan ha ka jala Meghalaya bat ban penne ya ka suk kasan ngapen mi ya ka jing pen bana hapo ki kindon jongka 52 jongka Indian Telegraph Act 1885 pule lang bat ka temporary suspension of telecom services public emergency or public safety rules 2017 ban khang ye kini gilat pathai habaro ki district ka Rilum Garo kata ka West Garo Hills, East Garo Hills, South Garo Hills, North Garo Hills, Southwest Garo Hills, but South Garo Hills na du menta hadu bandapen mi da ka wepat ka hukum. Ka jingpen ken ya ka jingpen jari kan kring ya ka jing shap pen shitom hapo ka kindon 223 BNS but ru haki wepat ki kindon baya ham jongka Indian Telegraph Act 1885 ulaban ram. Ya kanika rai lashim hadin ka jingyok khubor na police headquarter bat ki deputy commissioner jong ki district ka Rilum Garo bakila don katu kanitali ki jingjai ki bala ban penthot ya ka shong suk shong shngan ha ki benta bo pher ka Rilum Garo ha ka khat wait ber ha ka bayade bat ka kam election GHADC bat kila don ru katu kanitali ki jingja ki bala jia hatura lembat ki wepat ki jaka ki babu jingma ya ka jingshan jong ki patba ha ki district ka Rilum Garo bat ka bala ru banwan ra ya ka jingbam don shu ka suk kasan ki khubor ki athu ru bakila don ru ki jingjia wyang ding ki kam thombor ya ki riu patba ki jingalum patba bat ki jingpen saprang ki khubor bam shisha lingba ki social media banwan ra ka jingakan ad hapedeng ki jadmin riu habaro ki district ka Rilum Garo nalor kata kilama hamru bakini ki rensan ki bakin thop ya ka WhatsApp, Facebook, X, YouTube, but Instagram, kila ban kelalong ki rensan ban pen preng ki jingtip bat ki badan ka jingma ka bakraw, kabala ban pen thot ya ka suk kasan.